Kasipalay apandreu tarik ubnai balai arjar apandreu kajingpulai na gospel kat kumuyo anis kalenong ka bapra dekot sanpui haduk sanpukandai ha kata kapor ujisu la ong hakiju sisa nga ong hapi lada uno ukongu ya kaktin jonga omat ya kajingyam lano ru kiju kila ong ha o menta tengi tipsai ba mesong ksui u Abraham ulayap kinoyet hulu paru kilayap penban me ong lada uno ukongu ya kaktin jonga omiyap omat ya kajingyam lano ru hato me kham krau mame banya ukpa jongi u Abraham ubalayap bat ia kinoy tu lupa kibalayap mekam ba mede u Yesu rajipam ladanga ai buram yelde kaburam jonga kan om syongdor ude ukpa jonga uba ai buram yanga uta ya uba fikam ba ude uble jong phi henry phimsim itu ya u nga tenga itu ya u ladang ngala ong ngam itu ya u ngan jindalong uba syukur kumapi henry nga itu ya u bat ngako ngu ya kaktin jong u ukpa jong phi u Abraham ulakmen ba uyo I ya kasngi jonga ulayo I ya ka bat ulakmen te kiju kila ong u mempat dap san post nem kata bat melayo I ya u Abraham u Yesu lo ong haki sisa nga ong api suaban kha ya u Abraham ngalong kumta kila khar mau ban kawang ya u henry u Yesu lo puri yelade bat ulami na ka tempel ka gospel jong try ka jinyaro emego Chris ki kentin jong ka gospel kin sai ya ki pop jongi baro kin sai ya ki jingjen jar jongi baro kin sai ya ki jingpang jing stom jongi baro